Khublei ïa phi ki paralok bad ki para bangeit ba ïeit, kiba ïa don ha kane ka step ban ïa sngap ïa kane ka jinghikai niam kaba ngi leh man la ka taïew. Ai khublei ïa phi ka step kaba kmen, ka step kaba suk, bad ka sngi baroh shi sngi bad baroh shi taïew ka jingkyrkhu jong U Blei ba ngin ïa lah ban pyndep ïa ki kamram ba ngi dang pyndep. Nga tip ki dei ki briew bun kam, bad kita ki kam ki jam ba ngi leh kin long barabor ki kam ba ngi leh da ki jingkyrkhu jong U Blei. Te namar kata nga pdiang burom ïa phi sha kane ka jinghikai niam, ba to ngin pdiang burom ïa U Blei da kaba khot ïa u bad kaba kyrpad ïa u, un ai ïa ngi ka jinghikai niam jong ngi da kaba ngi duwai. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Khublei Trai Kynrad, ngi dap tang da ka jingsngewnguh ïa me ba me la kyrkhu ïa ngi baroh shi taïew, bad nangta ngi poi biang sa kawei ka taïew sha nyngkong jong ka taïew. Da ka jingaiei jong me ngi la lah ban pyndep man la ka taïew ïa kane ka jinghikai niam jong ngi. Te namar me don, me dei nonghikai, me dei nongkyrkhu ïa ka jinghikai niam jong ngi, me dei ba nongkyrkhu ïa kiba sngap ïa ka jinghikai niam jong ngi. Te Blei Trai Kynrad, kyrkhu ïa baroh kiba shim bynta ha ka jingsngap, ka jingpeit ïa kane ka jinghikai niam jong ngi. Kyrkhu ïa ki kam ki jam jong ki, kyrkhu ïa ka jingthmu bha jong ki, kyrkhu ïa ka taïew, kyrkhu ïa ka ding ka sngi jong ki, kyrkhu ïa ka jinghikai niam jong ngi. Ngi pan ïa kine da me uba im bad ba synshar junom la junom. Amen. Te nga pynbud ban pule na ka ktien jong U Blei na Gospel jong u Lukas ka lynnong ba 21, 1 haduh 4. Te namar kata nga khot ïa phi ngin ïa sngap shuwa ïa kata. U Jisu u la khmih bad u la ïohi ïa ki 12 ba ki ïa noh jingai sngewbha ha ki jingkynshew jong ka templ. U la ïohi ruh kawei ka riewkynthei kaba duk kaba noh ar tylli ki pisa. U la ong, nga ong ha phi ba kane ka riewkynthei kaba duk ka la noh kham palat ban ïa kiwei pat baroh. Naba kiwei pat ki la tyrwa ïa ka jingai sngewbha na ka jingpahuh jong ki. Hynrei ma ka la ka duk ka la ai baroh kat kaba ka don ban im. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Paralok bad para bangeit ba ïeit, nga kwah ban hikai niam ha kane ka step na kato ka jingpule kaba lyngkot, hynrei kaba don jingmut haduh katta katta. Na kane ka Gospel ngi ïohsngew mynta ïa ka jingïa ai sngewbha ki briew, lane ka jingïanoh synñiang ki briew ha ka templ da ki pisa ki ai sngewbha. Bad kumba nga paw mynta ngi ïohsngew ar kynhun ki briew ba ai jingtyrwa ha ka templ ha U Blei da ki pisa. Ka kynhun kaba nyngkong kito ki 12 ki la noh da ka jingbun, da ki bun ki pisa ba ki don, compare na kato ka briew kaba noh tang ar tylli ki pisa. Te ar kynhun, ki 12 bad ki baduk. Te kaei mo ka jinghikai kaba ngi ïoh na kane ka jingpule? Ka jinghikai ba nyngkong kumba paw na ka jingpule mynta, imat man ka por ba ki briew ki leit sha ka templ ban duwai, ne ban ïashim bynta ha ki jingleh niam, ki la rah ïa ki jong ki jingtyrwa, ki la tyrwa jingtyrwa sha ki ha U Blei ha kato ka templ. Kato ka templ ka dei ka dur ka dar jong U Blei. Katkum ka jingngeit ki Jiw, ka jingngeit jong ngi hi ruh, ba ngi leit sha ki ïing mane, ngi ngeit ba don U Blei ha ïing mane, ngi duwai, ngi rwai, ngi ïaroh, ngi sngewnguh, ba ngi ai ïa U Blei kaba bha tam. Te kito ki 12 ki la ai pisa kaba bha tam katkum ka jingsngewthuh jong ki khlem pep ki la ai. Bad kato kaba duk ka la ai ka jingai ba bha tam jong ka tang ar tylli ki pisa. Tharai ki dei pisa nar. Pisa nar. Te ka jinghikai ka long kane. Ba man ba ki duwai, man ba ki leit sha templ, bad ma ngi man ka por ba ngi leit sha ki ïing mane jong ngi, ngi leit ban duwai, ngi shait ai ki jingai sngewbha, ngi shait pynnoh ki jingkynshew jong ngi ha ka templ lane ha ki ïing mane jong ngi. Kata ngi ïaleh la thai la jan baroh ki paid riewngeit jong U Blei, ki ïa pynnoh ban ai, ki pynnoh ki jingai sngewbha jong ki lane ki jingtyrwa jong ki da ki pisa. Ha man la ki sngi Trai, ha man ba ki shim bynta ki jingleh niam, ha man ba ki duwai ha ki kam jingleh niam. Te kaei ka jinghikai namar kata? Ka jinghikai nyngkong, ka dei kane. Na kito kynhun, kynhun ba ai ka jingai riewspah, ka jingai da ka spah jong ki. Ki briew kiba riewspah. Ki ai kumno? Kumba ngi pule na ka jingthoh mynta ngi ïohsngew ba Jisu u lam kynthoh ïa ki. Kito ki briew ki ai da ka jingai na ka pisa kaba tam. Ki don shibun ki ai sha ka templ na ka pisa kaba tam. Kaba mut kim shym la ai da ka dohnud da ka mynsiem. Kaba mut ka jingthmu jong ki kam dei ka jingthmu kaba khuid kaba sngewbha. Ka ai tang na kaba tam. Shuwa ba kin ai ki da kheiñ ki da diah katno ngan ai. Ka tharai ki la ai khyndiat ban ïa kaba ki don. Ki la kheiñ ki la diah, ki la ai khyndiat sha ka templ bad kaba bun ka pisa kaba ki don ka dang don bad ki. Kim shym la ai da ka dohnud, kim shym la ai da ka mynsiem, kim shym la ai da ka jingïeit. Ka jingthmu jong ka jingai jong ki ka long tang ban pyndep rukom ba nga dei ban pyndep, nga dei ban ai ïa kane ka jingai ba nga ai ha U Blei. Ka dohnud ka jingmut jingpyrkhat ka jingthmu kam don. Shuh shuh kaba kham long kabym da sngewtynnat ka dei kane, imat ki ai tang ban ïohi ki briew. Ban ïohi ki briew. Ba ki briew kin dup ïaroh ïa ki, ba ki ai bun. Hynrei kam long, Blei u kren da kumwei, namar ka dohnud kam don, ka jingïeit kam don, ka mynsiem kam don. Ban ïohi ki briew. Haba ai ban ïohi ki briew ka mut ngi ai ruh tang dep. Tang dep, shu pyndep rukom ïa ka jingai jong ngi, jingai tyrwa jong ngi ha U Blei. Bad kato ruh ngi sngew mynta kaba U Blei na kito ba ai, kito ba riewspah. Ki ai da ka dohnud da ka mynsiem kabym da long shisha ka katkum ka jingthmu jong ka jingai jong ki. Na kato ka jingnoh synñiang, na ka jingai jingtyrwa kito ki briew ngi lah ban ïoh ruh ki ai da ka mynsiem sarong. Nga don katne, pyni ki briew ba nga ïoh katne nga ai ki. Ka jingai da ka jingai sarong. Bad kata ka jingsarong kan ïalam ïa ki shuh shuh lehse ban ïohpoh ïa kito kiba duk ba suk ba ai tang dep. Phi kynmaw kito ki briew arngut kiba la duwai ha ka templ. To ba Pharisi u ong nga, ba ngam long kumta u briew, nga don kine, nga don katai, nga leh kine katai. Katba uto u nongpop, nga dei tang u nongpop, isynei ïa nga. Kane ki ryngkat ruh. Lehse ka jingai sarong, nga ai katne peit to ba duk ai tang katto. Kata, ma kata ka dei kaba paw ka jinglong sarong jong ki nongai, haba ka ai kumba paw na gospel mynta kaba u Lukas u ïathuh ïa ngi, ïa kaba u Jisu u la kynthoh ïa ki. Ki ai ïa kaba tam. Ki ai da ka jingsarong. Ki ai da ka, kim da don eh ka jingthmu ba kato ka jingai jong ki ka long ka jingpynsngewbha ïa U Blei. Para bangeit, para lok baieit, haba ngi noh jingtyrwa, kynmaw ba ngi ai jingtyrwa, ka dei ban long ba ai ka da ka jingmut ba U Blei un kyrkhu da kato ka jingai jong nga. Kito ki ban ïoh ïa kato ka jingpynsngew kaba nga ai, ki dei ban ïoh jingkyrkhu. Ba ka jingthmu kaba nga ai ruh, nga dei ba U Blei un kyrkhu ïa nga. Mynta nga ai katne, lashai ha kaba pang ka por ngan ai kham bun. Hato kito ki nongai pynnyngkong, kito ki jingai, kito ba riewspah, ki don kane ka mynsiem? Lehse kim don. Kumba ong ïa phi mynta, ki la shu pyndep rukom, la ai tang dep. Kam mut, kam da don ka jingthmu ba kane kaba nga ai kam dei ba shu tang ai tang dep. Ki la ai tang dep. Ba kane ka jingai jong nga ka dei ban long ka jingkyrkhu ïa kito ba pdiang ïa ka. Ka dei ban long ka jingkyrkhu ïa ka, ïa nga uba ai. Da nga ai da ka dohnud, da ka mynsiem, da ka jingmut jingpyrkhat, da ka jingkmen, da mut da thew bha ïa kaba nga ai. Phi? Kaba ar, to ngin peit na kato ka riew kynthei kaba ai tang 2 pisa. Jisu mynta u ïaroh ïa ka. U ong kane ka briew ka la ai kaba bha tam, kaba ka la ai shibun ban ïa kito ba ai shibun. Katkum ka jingbishar jingpeit briew jong ngi. Balei? Ka la ai da ka dohnud. Ka la ai da ka jingmut kaba khuid. Kane kaba nga don, Blei, nga ai ka ha me. Ka templ ka ïeng ha ka dur ka dar jong U Blei. Nga ai ka ha me Blei, nga ai kane kat kaba nga don. Kam shym la peit, kam shym la kheiñ kano nga don, kano nga ym don. Ka ai lut. Kane ka jingkhraw jong kato ka briew ka ai lut. Bad haba ka ai lut, ïa U Blei u ïaroh ïa ka, bad ka ïoh jingkyrkhu na U Blei. Bad nga tharai kito ba pdiang ïa kato ka jingai jong ka, kaba naduh ka dohnud, naduh ka mynsiem, da ka jingsngur mynsiem, da ka jingïeit Blei, da ka jingïeit briew, U Blei u la kyrkhu ïa ka, ki briew ki kyrkhu ïa ka. Kane ka jingkhraw jong kane ka briew kaba ai tang 2 pisa, namar ka la ai da ka jingmut khuid, da ka jingïeit, da ka jingai, da ka jingkmen. Khlem da ai ban ïohi ki briew, khlem da ai ban ïoh ïaroh na ki briew, ka ai kaba nga dei ban ai. Kane ka briew ka la tip ïa ka kamram jong ka ba ka dei ban ai ïa ka jingai sngewbha, jingai jingtyrwa ha U Blei, da kata mynsiem ka dohnud ba pynkmen ïa lade bad ba pynkmen ïa ki briew. Kane jingai ka briew, ka briew kaba duk, kaba sngewrit. Blei, nga don tang katne, nga ai ïa me. Dei halor kane ka nongrim, ka kitab Ruth, sorry, sorry, ka kitab Baruk, map, ka kitab Baruk, ka lynnong kaba nyngkong, 6, ka ong, ai katba phi don. Ai katba phi don. Ai da ka mynsiem. Ai da ka dohnud, U Blei un kyrkhu ïa phi, bad ki briew ba pdiang ïa kato ki kyrkhu ïa phi. Ki ïohi ka mynsiem, ki ïohi ka dohnud jong phi, ba U Blei u kyrkhu ka doh. Kane ka longkmie ngi lah ban ong, ka la ai da kata ka mynsiem. Bad nga sngew U Blei u ïaroh ïa ka, khlem tip kito ki briew ba pdiang ïa kato ka jingai jong ka, ki la ïoh jingkyrkhu, ka long ka jingkyrkhu. Kata ka briew ka la ai kat kaba ka don. Ka khlem pynsah shuh sa kano, sa kato kane tylli ki pisa lane kawei. Kam don. Ka la ai lut. Kane ka dei ka jingïeit jong ka. Ka jingïeit ïa U Blei, ka jingïeit jong ka ïa ka jingai sngewbha, ka ai lut. Ka dei ka riew aiti lut. Ngi kynmaw shithi u Paulus bakhuid sha ki nong Philippi, lynnong ba 2, 7. U la ïeit haduh katta katta, u la pynthylli ïa lade na ka bynta kito kiba u ïeit. Ka dei ka briew ka la pynthylli, ym don shuh ïa lade. Tang ba namar ka ai da ka jingkmen, da ka jingsngewbha, da ka dohnud, da ka mynsiem, U Blei u pyndap pynbeit ïa ka. Ka gospel kam shym la ïathuh kano ka la riewspah biang, kam shym la ïathuh kano ka la duk. Nga tharai kato ka jingai sngewbha kumba ïa paw, Jisu u ïaroh ïa ka, ka la kham ïoh jingkyrkhu shibun ban ïa kito ba ai shibun. Ka jingai bakhraw tam jong ka, ka jingai naduh ka mynsiem, naduh ka dohnud. Bad ka jingai jong ka kaei? Ka jingai jong ka da ka jingkmen. Da ka jingkmen, nga don kane, ngan ai kane. Te kumba ong mynta ka kitab Baruk. Ba ong Baruk, nga don kane, ngan ai kane, nga ai lut. Bad dei kata kaba kordor ha ka jingai jong ngi. Jingai bakhraw tam jong ngi, haba ngi ai da ka dohnud, da ka mynsiem, haba ngi ai kat kaba ngi don, ka jingaiti lut U Blei. Ka la ai da ka jingsngewrit, ka la ai ym ban ïohi ki briew, ka la ai ym ban ïoh ïaroh da ki briew. U Blei u ïaroh ïa ka, tang U Blei uba ïohi ïa ka, ka ai. Ba ha ka rukom peit briew jong ngi kin ong, eh, ka jingai jong kato ka briew kaba rit, hynrei ka la leh bha haduh katta katta. Paralok bad para bangeit bad eh, ngi ba ai man la ka sngi U Trai, ngi leit sha ki ïing mane. Ngi ai kumno? Hato ngi ai kum kito kiba riewspah, ban pyni briew, ban ïohi ki briew, sngew sarong, nga don pisa kane katai? Ne da ka mynsiem khamnap, mynsiem khamnap, teng teng wat ngi kiba riewspah ngi lah ban khamnap. Ngi ba duk ngi ai kumno? Wat ngi ba duk ngi leh khamnap ïa kaba don, nga ai tang khyndiat, ne ngam ai ruh, oh, namar nga duk. Kynmaw, ngi ong la don ha kata ka rukom, kata ka mynsiem, U Blei un ym kyrkhu. Wat ïa kaba ngi don U Blei un ym ai, U Blei un sa shim ïa ka. Bunsien ki briew, oh, nga ngam don. Pynban, oh, nga ngam don. Ki don shibun. Ki don shibun, ki ong ngam don. Kato ka jingong ngam don kaba ma bha. Phi long khamnap ïa U Blei, khamnap ïa ki briew, U Blei un sa shim ïa kato wat kaba ngi don. Phi kynmaw ka, shim taïew u la kren shaphang kito ki talent. Talent to ba ïoh shi talent. U la ai la biang. Da kato u lah ban trei, da ba u khamnap, buhrieh ïa ka, te U Blei u ong shim wat kaba u don. Ba ma ïa ngi. Te ngi don shibun, nga ong ngam don. Wan ki briew ban pan na phi, nga ngam don. Ha ka jingnoh synñiang ïa ki jait jingkynshew, oh, nga ngam don, mynta ngam don. Phi don. Namar ba phi don phi dang im. Lada ngam don ngam im shuh, ngam ïoh shuh ban bam, phi don. Dang don dang tam, dang bun. Kaba shi bnai ar bnai shi snem nga lah ban bam. Te ngi ong pat ngim don. Te ka dei ka gospel ka dei ban hikai ïa phi ïa nga. Ba noh synñiang, ba la ai jingtyrwa man la ki sngi U Trai, ha ka jingleh niam, ha ka jingïaseng jong ngi. Ne ha kino kino ki kam babha ba ngi leh. Ngi ai da, ngi da pyrkhat ar lai sien ban ai ïa U Blei. Ar lai sien ngi pyrkhat ban ai ïa ka kynhun, ïa ka balang ba nga don. Ngi da pyrkhat, ngim tip ba kato ka dei jingai jong U Blei. Jingai sngewbha jong U Blei. Ngi kynmaw ha kitab Jingthoh Jingkynmaw kaba nyngkong, kitab Jingthoh Jingkynmaw ba nyngkong, lynnong 29, 29:12. 29:12, kaba ong, U Blei uba ai ïa phi ka spah ka phew. Ka jingïoh jong phi ka spah ka phew, te U Blei ba kyrkhu. Hooid, ka lah ban ong namar nga koit nga khiah, namar nga stad ban trei ban ktah. Oh, kata ka dei kein, te ba lada U Blei um ai, phin ym ïoh ïa ka. Te u nongthoh kitab Jingkynmaw u ong, phi la ïoh ïa kato ka spah ba kyrkhu U Blei, ai ïa ka. Te phim ai ka na dong sha dong, ai ka da kata ka mynsiem, da ka dohnud, da ka jingangnud, ba kato kan long ka jingkyrkhu ïa kiwei, ba kato ka jingai jong phi jong nga ka dei ban long ban rah jingkyrkhu ïa nga. Ym na kumta ka jingai jong ngi leh. Te namar kata kylli lade. Phi ai kumno ki haba phi noh synñiang? Hato da ka jingkhoh noh? Hato da ka jingkhñium? Teng teng ki briew ki khñium. Oh, ngam don. Oh, phi ban khrong. Oh, mynne ta. La phim don paralok, ngam don. Nga duwai. Nga duwai ba ngan sa don, da nga la ïoh ngan sa ai phi. Nga duwai kita kiba ai, kita kiba lah ban ai, nga duwai ki. Hynrei wat ong bym don. Lada phi dang ïa im, ngi dang ïa im, namar ba ngi don. Dang noh ïa ban dang ïoh ban pyndonkam mynta. Pat nga la trei mynta, lashai ka wanrah biang. Ban ong bym don, ngam don. Sngewsih. Teng teng phi ïohsngew ki briew ki ong nga ngam don. Hooid, ngam don. Phim don kumba don kiwei da ki lak, da ki hajar, da ki million, te ba phi don. Ïa kaba mynta baroh u ong, ai katba phi don. Kitab Baruk lynnong ba nyngkong 6. Ai katba phi don. Ai kata ka wanrah jingkyrkhu ïa phi, ka wanrah jingkyrkhu ïa kiwei pat ba pdiang ïa ka. Ba bun jinghikai ka dei kane. Ngi ïohsngew kito ki briew ki ïa ai jingtyrwa ha temple. Temple ka jaka ba kiwei don jingngeit ba don Blei. Ki leit ban duwai ha temple. Ka na bynta jong ngi ba long ki nongbud U Khrist, kaei ka temple, kaei mane jong ngi? Haba ngi noh, kato ka temple ka dei ka dur ka dar jong U Blei ba don U Blei, U Blei. Te ba ngi noh synñiang, ngi noh synñiang ïa no, ïa U Blei, U Blei uba ïohi ha temple. U Blei uba ïohi ïa ngi ha ka ïing mane ba ngi duwai, ïa rwai ïaroh ïa U Blei, ngi sngewbha, ïathuh khana shaphang U Blei, kane kata, ynda poi sha ka jingai U Blei, ngi long khapnap. Khapnap lehse ngi la thew. Da peit kano ngan ïoh, kano ngan ai. Kato kam long. Ka temple ka dei jaka ba don U Blei, ngi leit da ka dohnud da ka mynsiem, leit ban pan jingkyrkhu na U Blei. Ngi kloi ban pan jingkyrkhu na U Blei. Leit ban ai pat ngi. Ngim ai kumba ai kato ka briew ka khlem kheiñ, tip lashai ngan ïoh da ei, ngan shet da ei i khun jong nga, nga ai, nga ai the best, ba bha tam, U Blei un sa ai ïa kaba nga la peit. Te namar kata to ngin ïa kylli, kumno ngi ai? To ngin ïoh jinghikai na kato ka riewkynthei. Ka riewkynthei ba ngi kheiñ poh, kaba duk, kaba ym don ei ei. Hynrei peit ka hikai ïa ngi. Ka hikai ïa ngi kiba riewspah. Ka hikai ïa ngi kiba don burom. Ka hikai ïa ngi kiba don kyrdan. Kato ka briew lehse kam don kyrdan, kam don jingnang jingstad. Hynrei ka long ka jinghikai ïa ki briew. Te namar kata to ngin kylli, bad kumno ngi ai, bad to ngin hikai kein. Ban ym ai kumba ai kito ki briew kiba riewspah, ngi ïohsngew na gospel. Kiba ai kumba nga la batai mynta, ngam donkam shuh ban batai ka. To ngin hikai na kato ka briew. Ai, dei ban ai kham bun, dei ban ai da ka mynsiem dohnud, namar ka temple ka dei ka dur ka dar U Blei, phi ai ïa U Blei. Ïa U Blei. Ha ka gospel jong Mathaios, lynnong 18, Jisu u ong, phi la ïoh ei, ai ei ruh. Nga la ïoh ei na U Blei, ka jingim jong nga, ka jingkoit jingkhiah jong nga, U Blei u la ai ïa nga, nga dei ban ai kane ka jingim jong nga ban shakri ïa U Blei. Ka spah ka phew, ka tiar ka tar kaba nga don, nga dei ban ai ka ha U Blei, ai da ka jingkylluid mynsiem, da ka jingkmen, ai kham bun, ai bun. Lada ai sha dong, na dong sha dong, la ngi la ai na dong sha dong, na ai li, ai lut. Kato ka briew ka la ai lut. Bad ngim ïohsngew ba ka ïap thngan, ngim ïohsngew ba ka kumne kumtai, ka la ïoh jingkyrkhu na U Blei. Ka temple ka dei ka dur ka dar U Blei. Oh, hooid. U Blei um paw kumba ngi, ba ngi mut kumta ba U Blei um shim ïa ka. Shim kito ba dei ban shim ïa ka. Ki nongsumar temple. Ki nongshakri temple. Ki nongtrei ba peit ïa ka temple. Ki nongpynïaid ïa ka niam ka rukom temple. Ki nongpynïaid ha ka niam ka rukom, ha kino kino kynhun, kynhun niam, ngi kumba long Khristan. Shim ïa ka, ba don, ne, ba donkam ïa ka na ka bynta kynhun jong ngi. Ka kynhun ba ngi don, ba don kato ka temple, lane kiba ki khot ka balang. Dei nalor kane ka, dei halor kane ka nongrim. Ngi kynmaw gospel jong Mathaios, lynnong 17. Jisu u ong, ki nongtrei ki dawa ban ïoh la ka jong ka bainong. Kato kaba ki noh ki synñiang hapoh temple, nga tharai kito ki nongtrei hapoh temple ki ïoh ka bam na kaba kato. Lada ki ïoh ka bam na kato ka jingai, ki dei ban long kylluid mynsiem ban ai. Ban ai jingtyrwa ha U Blei, ai tyrwa ki briew. Phi kane, ngim pat sngewthuh. Ngi la ai tang dep, tang pyndep rukom, oh, la ai jingtyrwa ai. To mynta ki shipiah shitengka kim don shuh. Dang don hi tharai, shitengka ki don ki ai tyngka, ai shitengka. Pat sngewsih teng teng ki briew ki ai da ki pisa kaba ym lah ban pyndonkam shuh. He, kum kata ke. Thik kumba U Blei u kynnoh ïa u Kain bad u Abel. U Kain u ai da ki soh pyut, Abel u ai da ki soh babha tam. Paralok, namar kata para Khristan kam dei kaba nga kynthoh map. Kane kynmaw ïa ngi namar ngi dei ki nongai. Ïa ngi la thaw ban long ki nongai. Shlynter jingim ngin ai. Ngi ai da ka tiar, ngi ai da ka tar, ngi ai da ka pisa, ngi ai da ka buit, ngi ai da ka bor, ngi ai da ka shakri jong nga, ngi ai. Hynrei ai da ka mynsiem da ka dohnud. Ngi kynmaw ka shithi ba ar Paulus ba khuid sha ki nong Korinth, lynnong ba 9, 7. U Blei u kmen ïa kiba ai da ka jingkmen. Te namar kata ai katba phi ai, ai da ka jingkmen, wat da khonñoh, wat da bynnud, wat da ong ngam don, wat da thew shuwa, wat da kheiñ shuwa, kata kam lah long. Te ba nga ong mynta, jingai khamtam ha ki, ba ngi ai ha ki jingleh niam jong ngi, ngi ai ha kine ki jingïa duwai jong ngi, ïakynduh ïa U Blei ba ai na dong sha dong, ngi ai u da ka jingkhamlah, u ong pleng phi long kumto. Peit, u kynthoh ïa kito ba riewspah, ba ïaroh ïa kito kynthei. Te namar kata para bangeit, jingai ba ngi ai ha U Blei, kito ka jingduwai jong ngi, ka jingleh niam jong ngi, ka jingai U Blei. Bad kito kiba dei peit ïa ka, ki ïoh, ki im na kata. Ki im na kata. Nga ong ka dur U Blei, U Blei um don, te ba U Blei u paw pat ha ka rukom bapher bapher. U paw ha kito ki nongpynïaid, u paw ha kito ki nongtrei. Pat de halor kane ka nongrim kein. Ki kynhun bapher bapher. Ki nongtrei jong kynhun bapher bapher. Lane ki temple ki im. Ki im. Namar ka jingïoh synñiang jong ki paid ba don ha kato ka kynhun. Ka roi ka kynhun, namar don kum kato ka mynsiem shibun. Ka roi ka jaitbynriew, ba don kum kato ka mynsiem shibun. Te namar kata para bangeit, to ngin hikai paralok ba ïeit, to ngin hikai na kane. Na kane ka jingnoh synñiang, ka jingai jingtyrwa kine ki ba riewspah, bad kato ka baduk, ïa sha mynta na gospel, ka gospel, ka hikai ruh ïa ngi ba ki briew ha kato ka por, ki ai ar tylli ki jait jingai. Ki ai da ka pisa, ki ai da ka tiar ka tar. Lane ki mrad ki mreng ba ki don, ki ai da ki kpu, ki ai da ki jait jingbam, ban tyrwa ha U Blei. Bad ki ai barabor the best, ba bha tam. Ym ki bym long shuh, bym donkam ma nga. Bym lah ban donkam, ai sha ka kynhun. Bym lah ban donkam, ai sha kawei, sha kato ka jaka, kata kam long. U Blei un ym kyrkhu, U Blei u ïohi ka dohnud, U Blei u ïohi ka mynsiem jong ngi, U Blei un ym kyrkhu. Ngi pule gospel jong u Lukas, lynnong ba 2, 23, 24. Ha ka sngi ba aiti ïa u Jisu ha ka temple, ka Maria ka la ai, ka la tyrwa ïa u Jisu, Joseph tyrwa ïa u Jisu, jingai ba khraw tam jong ki, tyrwa ïa u khun phrang sngi, khun ba nyngkong. Ba dei halor kane ba ngi ïoh ka mynta, ha kane ka jingïoh, ka jingai ki soh nyngkong. Kine ki ar ngut, u Joseph bad ka Maria, ki la ai ka jingai ba best, ba bha tam ïa u khun jong ki, u khun phrang sngi, ba u khun ba marwei. Te kiwei kiwei, nga don tang une u khun ngam ai. Hynrei U Blei u pan, U Blei kiti ki sngewthuh ki ai u khun ba marwei. Te hadien ba ki la ai u khun ba marwei, kim pat hun. Ki ai sa ar tylli ki khun, ki paro. Ki ai sa ar tylli ki paro. Pat ka sngewthuh ka kmen, U Blei u kmen, uto u nongpeit ïa kato ka temple Simeon, kmen ïa ka jingai sngewbha ba ki ai da ka jingai ba khraw tam. Ka jingai u khun la jong, bad ïa ka jingai ïa kito ki sim. Bad kiwei kiwei ki jingai. Phi, kane ka mynsiem, kane ka mynsiem kito ki briew ba ïeit Blei, kiba ïeit briew, ba sngewthuh ïa ka jingdonkam ban pyndep ïa ka kamram jong ki. Te na kato ka gospel ba nga la pule ïa phi, nga ïaroh ba baroh ar kynhun ki tip ïa ka kamram. Hynrei ka jingtip kamram bad ka jingai ka pher. Kato ka briew kaba nga ong, da nga nai ka bun ktien shuh, ka ai da ka dohnud, da ka mynsiem. Te namar kata, to ngin poi, nga kwah pynkut na kane kaei ngi hikai na kato namar kata. Ka jinghikai kato. Ka jingai kito ki ar kynhun sha kato, ka dei ka jingai ha U Blei. Kynmaw, man ba phi ai jingai, ai ïa ka ha ka nam ka burom U Blei. Ngan pdiang ïa ka, te wat ai ïa ka namar ka dur ka dar jong nga, namar ma ai kyrteng U Blei, U Blei un kyrkhu kyrdoh ïa phi. Phi ai ka ïa nga, nga lah ban ong khublei shibun tang kata. Hynrei U Blei ba phi ai ha kyrteng U Blei ka jingai jingsynñiang, jingai jingtyrwa jong phi ha ka jingïalang, ha ka jingleh niam, ha ka jingïaseng kane kata, ai kyrteng U Blei. Hooid, ki don ki briew ba pdiang ïa ka, ki ba donkam ïa ka. Ai kyrteng U Blei, U Blei un kyrkhu kyrdoh ïa phi, kumba kyrkhu kyrdoh U Blei ïa kato ka briew, ka riew kynthei ba ong kane ka briew ka la leh bha. Ka mut u la kyrkhu ïa ka. To nang kyrkhu, to nang roi, to nang par ïa kato ka kynthei. Kaba ar, ngi dei ban ai ka jingai jingtyrwa, khlem da khonñoh, khlem da khñium, wat ai da ka jingbanse. Kam long re. Ai kat ba phi don, ong Baruk mynne. Ai kat kaba phi don. Ai kat kaba phi thmu ban ai. Tang ba ka dei ban long kaba khuid. Ka jingthmu ka dei ban long kaba khuid, kam dei ban long ka lain crooked. Ong ka ktien phareng. Ka jingkhuid sngewbha, U Blei u kyrkhu kyrdoh ïa phi. Ai, ngan ai kumno? Ai da ka mynsiem sngewnguh. Da ka mynsiem sngewnguh. Nga la ïoh kane ka jingkyrkhu, namar U Blei u kyrkhu. Ngan ai ka da ka jingsngewnguh. Nga ïoh ka jingkoit jingkhiah. Bit nga biang ka koit ka khiah. Ngan ai kane ka jingshakri jong nga U Blei. Da ka dohnud, da ka mynsiem, U Blei nang kyrkhu kyrdoh ïa nga. Nangta, haba ngi ai ruh, ne ban ai tang ban shu pyndep rukom. Shu pyndep kamram. Da kmen, ai da ka jingkmen. Dei halor kane ka nongrim, kane ki pule Kam ki Apostol, lynnong 20, 35. Kham lah kaba ai ban ïa kaba am. Ngim ju kynmaw kane, kham lah kaba ai ban ïa kaba am. Ngi dei ban kmen, ka jingai jong nga ka long ka jingkyrkhu ïa ki briew. Nga dei ban kmen, ka jingai jong nga ïa ka kynhun ka balang ba nga don, ka long ka jingkyrkhu ïa ka. Ka lah ban ïaid shaphrang ha i kam babha jong ka. Ka lah ban tei kine kita namar ka jingai jong nga. Ngim ju pyrkhat, ngi ju ai tang dep, dei re. Dei ban ong kane ka jingai jong nga, ka dei ban long ka jingkyrkhu ïa ka kynhun ba nga ai. Lada nga ai ki briew, mynne nga la ong, ka nongtrei ha temple, nongtrei u dawa ban ïoh ka bam. U dei ban ong, une u briew dei ban ïoh ka bam namar ka jingai jong nga. Ngi dei ban kmen ba utu u briew u phuh u phieng, utu u briew u roi u phuh ha ka jingim. Te lada ngi shu ai tang dep, kam don jingmut. Kata kata dei ban long ka mynsiem khunblei. Nga la ïoh ïa kiei kiei na U Blei, ngi dei ban phai ïa ki sha U Blei. Paralok ba ïeit, para bangeit, namar kata to ngin ïa ïoh jinghikai. Ngin hikai lade ngi ba la rangbah. Haba ngi ai da ka mynsiem, hikai ki khun jong ngi. Hikai ki khun jong ngi, ki khun rit jong ngi. Ngi ha kane ka juk ngi, ki khynnah ki wan sha ki jingleh niam jong ngi, sha ki jingïaseng jong ngi, sha ki mass jong ngi. Khynnah ba bun. Ba ki khynnah ki la sdang ban hikai. Ki don khynnah ba ong, ngin ym leit jingïaseng, ngin ym leit sha ki mass jong ngi lada phim ai jingtyrwa. Phi la ai jingtyrwa, phi ai, ïa ngi phim ai, ngim treh. Don khynnah ba ong, nga ïaseng da ki shkor, phi ban ai. Kine noh ka synñiang jong ki ha ka jingtyrwa. Phi hikai ki. Bad hangta ka jingrwai jingpar ha ka kynhun, ha ka balang ba ngi don, la ka ngi don, ka ïai bteng. Ym da kata ka kut tang bad phi bad nga. Ka balang ka ïap, ka kynhun ka ïap. Slem slem jingpjah jong ka. Para bangeit, paralok ba ïeit, namar kata nga ha kane ka step nga kwah ban ong, ban don ka mynsiem jong kato ka briew. Bym don, kumba don kiwei, ka la ai lut, U Blei u kyrkhu kyrdoh ïa ka. Ai ba ka jingai jong phi jong nga ha ka jingnoh jingsynñiang jingtyrwa jong ngi, ha ka jingleh niam na kiwei pat ka bynta jingai jingtyrwa jong ngi, ai da kata ka mynsiem kmen ban ai. Ïohi jngai ba kato ka jingai kan rah jingkyrkhu ïa kiwei. Kata kaba nga kwah ban ai ka jinghikai ha kane ka step. Ai namar kata ka jinghikai ne ha kane ka step kan hikai ïa ngi shisha ba man ka jingai jong ngi dei ban don jingmut, dei ban shu ai tang dep. Ai kato ka gospel, pule ïa ka sngewbha, puson ïa ka sngewbha. Phin sa ïoh shibun ka jingmut jingpyrkhat bad kan ïarap ïa ngi ban long kiba sbun. Te haba ngi sbun, U Blei u sbun ïa ngi. Haba ngi sbun ïa kiwei pat, kiwei ki ruh sa sbun ïa ngi. Te nga duwai Blei na ka bynta jong phi, duwai lem ïa nga, to ngin don kane ka mynsiem ai. Ha ka jingai bapher bapher ba ngi ai. Mynne nga kren tang shaphang kam pisa, te kam shakri Blei, kam ai ka tiar ka tar, ai kane kata, kam ïarap bad kiwei kiwei. To Blei u kyrkhu kyrdoh ïa ngi. Khublei shibun Blei Trai Kynrad ha kane ka step. Ngan kynmaw ïa ka jingkordor ka jingai jong ngi ïa ki para briew, ha ka jingnoh jingtyrwa jong ngi, ha ka jingleh niam jong ngi, ha i kam babha jong ngi. Khublei shibun Blei, hikai ïa ngi na kato ka gospel. Ngi kwah ban hikai namar kata ngi ruh ha la ka jong ka bynta ngi long ba kloi ban ai jingtyrwa jong kiwei da ka jingkmen, da ka dohnud, ngi ai lut. Bad haba ngi ai lut, me ba ai ngi, men sa ai biang, men sa ai shuh shuh, ar shah, lai shah ïa kaba ngi ai kiwei pat. Te Blei Trai Kynrad hikai ïa ngi, ïarap ïa ngi ban leh kumba me la hikai ïa ngi. Ai ba ka jingleh jong ngi kan long jingmyntoi ïa ka imlang sahlang, ka kynhun ba ngi don, ïa ki para briew ka jong ngi. Kyrkhu ïa kane jinghikai niam jong ngi ha ka step. Ngi pan ïa kine da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba la long ha kaba nyngkong bad mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Trai u don ryngkat bad phi. Ba ka jingkyrkhu jong U Blei ba don bor bad U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid kan hiar halor jong phi. Khublei shibun, U Blei un kyrkhu kyrdoh ïa phi.